Jantia Students Union Kliriat Circle hapo kajing alam Presiden Usamla Livingston Dekhar sama hanin kasi kilalej banjurip lang bat ke menteri ke kot ke khia ya ke Kliriat Civil Hospital bat kaseng kala kentu ya ke menteri bakan sengo baha ban shim khialem ban penyo no kham kolo ya ke jingte ke babit babiang na ke benta kan ke hospital khnang makan nombu jing e than ya ki doctor ki nurse bat ki nong tre bat kum juru iki bapang bashitom ki bawan hakan ke hospital Usamla Livingston Dekhar sama ulaong bakaseng kala yat lenti la slam ha menta ha ka bay day bakan ke hospital bat kaseng kala shimru ya karai bakan yat bet chakmat na ka benta ka jingbit jingbiang ki pat ba ulapan pawru baki dekhot jong kaseng dang ban ha ka khat khandai tarik unai tung kila lej ban pendam no ya ka signboard ke batho civil hospital bat ong baka jing trekam bat ka jing tho kampat ya hap satya Utei unang yalam ke JSU ula ai khoble ya ke menteri ka kot ka khia ka bal sngap lem ya ka sur jong kaseng kabala penpau bat pensengau haka halor ke jing bombit bombiang haka hospital bat kabala kloi ru ban wan dalade ban wan jurip ya kene ke jaka ajing sumar hakli riat bat lap ru ya shibun ke jing duna ki doktor ki don ngut ki breu ki to namar ka khapnya plat ka jaka te ka safety jong ki patient ru kamdan bat ya ki doktor ru kamdan pe ka entrance ne ru namar wat ya ki tiar ba pondon kam ya hospital ru labo be sabar nakata kadaw balay ngi ong ngipan ya ka extension building nang banyo banbo ya ki kita tiar lene ki safety ya ki ba day banbo namar ba menne ngi lape ya ki facilities ngila ki facilities kida kham biang manta kila don hi ki facilities tekin sawan hi ngin suto ya kata tang ba idon kam ya ki room ban arrange ya ka ba day banbo hangno ba day banbo nakata kadaw te ngidon kami ya kata building mah ikwa ya i ba in promote banyo ya ka extension building nang ba ki ba la khapnya hang ne kin yo ban ra sa ka wai ka jaka namar ngi ru ngila i ba kala khapnya palat ya ki doktor namar ki dan hadu unri nyongut ki doktor ha ka wai ka OPD kumbang balik tau extension building kade kuno ha yo baik bat ngi kerpar ru ya i doktor amparin ba in promote ya kene ba ni day ban yo ban employ ya kani nang ba company